Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ba thiang tam u Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Ha kane ka video ngan wanrah sha phi shaphang u thylliej bad ki rmiang shyntur. Ngan wanrah katkum ka jingthoh na ka Baibl shaphang u thylliej bad ki rmiang shyntur ha ka jingim, ha ka jinglong jingman jong ngi kum ki briew. Kaei kaba ngi dei ban leh bad ban kren lyngba u thylliej ki rmiang shyntur jong ngi, la ka long ha kano kano ka bynta kaba ngi kren ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Namar ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi shaphang u thylliej. Ka jingïap bad ka jingim ki long ha ka bor u thylliej. Te ai ka por jong phi ban peit ïa kane ka video haduh kaba kut. Kan long ka jingmyntoi lyngba ka jinghikai na ki dkhot Baibl shaphang u thylliej bad ka rmiang shyntur haba ngi kren ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Ngi lah ban shem na ka kitab ki Proverb ka lynnong kaba 18 ka dkhot kaba 21. Ka jingïap bad ka jingim ki long ha ka bor u thylliej, bad kita kiba ïeit ïa u kin bam ïa u soh jong u. Ka shithi sha ki nong Ephesos ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 29. Wat ai ba kano kano ka ktien sih kan mih na ka shyntur jong phi, hynrei tang kata kaba bit ïa kaban tei, ïa kaba donkam ba kan ai ka jingaiei ïa kita kiba ïohsngew. Na ka kitab Salm kaba 34 ka dkhot kaba 13. To sumar ïa la u thylliej na kaba sniew, bad ïa ki rmiang shyntur jong me na kaba kren shukor. Ngi lah ruh ban shem na ka shithi sha ki Titus ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 2. Ban ym kren sniew ïano ïano ruh, ban ym long kiba ïania, hynrei kiba ïaishah da kaba pyni ka jingjemnud baroh sha ki briew baroh. Kitab na ki Proverb ka lynnong kaba 17 ka dkhot kaba 27. Uta uba tyngkai ïa la ki ktien u don ka jingtip, bad uta uba thanda ka mynsiem u long u briew uba shemphang. Ngi lah ruh ban shem na ka kitab na ki Proverb ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 18 bad kaba 19. Don kiba kren thungmur kum ki jingdung kawait, hynrei u thylliej jong u bastad u long ka jingkhiah. Ïa ka rmiang shyntur ka jingshisha ban pynskhem junom, hynrei u thylliej uba lamler u long tang shi khyllipmat. Te nga ngeit skhem lyngba kane ka video, lyngba ki dkhot Baibl, kan long ka jingmyntoi ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi, khamtam ha ka jingim ba kynja mynsiem. U Blei un don ryngkat lang bad phi. Khublei shibun. Ngin sa ïakynduh ha kiwei pat ki video.